KSU Warjentia hak si thau ding galip bani kendu yo DIG ka Eastern Range ba MK dakhar halor ka jing yo rung katlep ki breu na bangla lengba ka khapot bahap apo ka Warjentia hakate ka jing kendu na kalyang ka KSU apo ka jing lam perden ka seng lai phar sengkrem klapun pau barangkat bat ka snong bakur la yo ru ban kem ya kitei ki mender ki barung be ai bat ki beradab ban IT ki pulen hak jing yalam jong wei na ki agent wejan jong ki ubasa syapo asam bat ubatrai apo la rambai Wanialam ya kita kini remote nak kamat jeng BSF dari BSF ki klaim le AI ki klaim ayo ya kita ki khar Bangladesh penpan dah kamen sem senrang jong sekretari chinong jong nasionong bakur ba don stand thongla rangkat ki dhot jong nasionong bakur ki la kem mador ya kini ki khar Bangladesh bat haden ke jeng tokit lalap bagi ki khar Bangladesh ki mon ban lai ri tengan ban lai wat bela syak nasionong lat rembai haden ke jeng tokit nakaliang jang ka sinong bakur harangkat jang kinong ilam jang kaseng ila IT no ya kinegi nyamon shadow ki police station banle ya kabadon kam de kalong kabasno si adu kata-kata hakaba kum ki BSF kinong yada ya kari ka jongi Henry habaji akumne habang iyo ikumne kamdon ke jing singain bat ke jing sania ya kina ki sipai BSF nama markmat bagi yo iya kita ki khar Banglaru ki klaim kem AI dan nakaliang jong ni penram jur ya ki BSF bat ngidawa naka sorkar ba kadai banbu da ki force lajong naka banda ban pe ya ki pras do pras nam bat khamtam ya ka thain Warjentia bat ya barok ki khaput ki bedon habok ka briun yo trep dan nakaliang kaseng kadawaru ba nang nasa khamat baka ain kedai ban sim khia khamtam yi ki agent ki badai ki bau pharum lane ban wan yalam ya kita ki khar Bangladesh lane ki barri ban wan bai sinong sakane ka jaka ka jongi ngibu ka jing maham alada ka sokar kamla ban le ei khamtam ya kine ki breu ki ba penmensau ya ki paradok persnam jongi ba penmek senam bat badwan sim ya ki jingim jong ki paradok persnam jongir kim salia lada ka sorkar lane ki bot jong ka ain kim lai ei nyemban se na kalyang kaseng bat ki pai ba hi jong ka thai nyemban se ban le lang kumpa makiru ki le kumpa maki ki kwa ban pejar senam ki paradok persnam jongi ngiru lada ngilap ngimaiti suka syaka ain hin le hi dala ka jong ka ain ban penmi senam lane ban bias senam ya kena ki breu ki banabar ki basim kabu ki paradok persnam ki jonge nakaliang DIG pat ulong bo un sasim khia ya kan kam bat ki BSF pat pentip ru mardor siam bentuklan mardor jonge mentakasni ulak-ular bo mulai jakran mentai ki sni bat ki BSF naga benta ban penklai ki berpahara bat pimpinnya ya ke bodar bat kumjur ulak-ular ban leja kendo yo CM ban ra ya kini ki mat jing dawa naga benta ban penbiang ki force segi thain bodar khamtam segi thain Warjentia ki badon hapde ke jing e bat jing shong shong ser menta bat ban le ya ke badon kam